Te kuplay piwi ki bape ja kane ka video ha kane ka porte ha kane ka sngi ka de kata ka sngi ka basno komen ha ka jingim ka junga ha kane ka jing tre junga ha po YouTube mon ado ka basdang ado kane ka sngi te namar ba menta ka sngi kala poino kata ka pisa ka junga ha po na po YouTube apo bangakan junga hot kane kamde ka sen ka baningkong ka de ka sen ka baar ka bangalayo de kasen kabaningkong tanga kadang subuh apa internet mo dah dal adap ne kasen kabar pat te na tapat baro artli ngala sei no ngala I mean ban withdraw na apa ka bang account ka jongan te kane baro hi kadai kata ka jing trash tom ka jonga mo bat ka jing trash tom jong pi baro ke subscriber ke baju page ke video jonga na kapor sakapor te kane hi ngaku apna ikut lay swaya la de namar ba kat kito ki jing sha penran kat kito ki jing sha nyon ben kat kito ki jing sha si hai ki comment kat ki jing sha kan thok da kumne da kum tai ngalala pan le yaki namar yakito menta kane ka video ngan tani yaki da kane ka result te hoi kade ke kalong kata ka jing song sarong yala de hi mo nama kat tu ngala syam shi tompat ngala poi hadu ne uput ba menta te kani hibaro kade kata ka jing ailat lane kata ka platform lembada ka YouTube banga yok adu kane ka kerdan mo ndir ka kerdan la na belum ka jing so komente ka akan jing tra YouTube te hoi kibru ki ong kiwi kila balai ngamla lane ngangala balai pi pimla ta hakane ka video ro ngam sabataya pi yo la se kidon kito ke brang show mod lane ke bedang show klan bansna ya ki YouTube channel ba ute uyo pisa na po YouTube balai mangaru ngamyo yo la sa kidan kita ki bapet ya kane ka video ke bedang show mut kamta te hakane ka video ro ngam sabata ya pi in detail nadam sadam nadu sedang adu bukut sapang kumno bupin yo pisa apo kane ka YouTube hoi hakan jing sisa kata lada pi trash tom ya lade lada pi penjenjar ya lade kadu ka thia kadu ka kane katai ka por jongpi ba kiwi ki parlok jongpi ka por jongpi ban le jinga sang ka por jongpi ban ya i bat ka samla jongpi barok kita hidu no lada fitre po ke YouTube mainly hi kade kata ka ba pi hapan concentrate ka jongpi ba kane ka YouTube ro penlong ya ka kum kata ka we ka office jongpi ka ban siu tulop ka bang account ka jongpi hoi lada pi trash tom ya lade lada pi le do im do ya pi ka YouTube kan sa pendiang ya pi lada pi poi adu kane kathong subuk ngan ay pi kum ki example kum ki YouTuber ki badan hang ne hapori khasi jungi mo te kidan hi ki YouTuber kum i code freeman lani kini kita ki YouTuber tar kito pilate bimo te kito ro ki yo hi ka income lani show na kaptulop na pop YouTube mo kabapen bit kabapen biang yiki kabakin yo thet kali makin yo snaki ying makin yo kini kitai parok lan banong kabaning kong hi kadi kata ka fame la ne ka ta ka jing famous jong pi ka jing paunam jong pi haki wipat ki breu haki wipat kishnong chong ka ri bat ka jai ban reu hi ka jong ki ka parok to ki breu ki pai ba kala itu ngane ai ka example ko be ba im amazing lele amazing iba nangno pada ila paunam barok ila saprang ka kartang jeng i hapau ka rekhasi he te kane kade kata ka we ka jeng ailat chong ka YouTube mo ka baningkong kade kata ka jeng pen paunam yala de bat ka baar pat kade kata ka jeng erap jong ka hakaliang ka pisa ka pilan ta subo manca hot kemang asyo asyam kaduksa yala demo mensua titip por banga sedang ban shoot ya ki video nge-shoot ki mobile nge-shoot ka mobile ngaba order ka banga online na po ka Amazon ka ba songdor daki 100,000 1,000 kumto ki mobile ki ba tabdor bah ka aikal ningko nge-shoot video mo po YouTube nge-shoot da ka aikal ka mobile mo ishoot ya ka mobile number hoy bakal ado ka kamera ro kambit kambiang ra ka sound ro kambit kambiang ra ka kamera la lang kaloha ka quality
te hak video berkata ngashoot ki video ngapani hi step by step ki video ngam tibre ki balar la ne ki bom la ro ngam tibre ki video tambah ngashoot tap la ka tap ye te hak ne ka por ngan shim no ya kala banai ko play ki subscriber ngam tibre ki subscriber ki banang no pide na po war ne pide na po boy ne pide na po west ne na east ne na garo ne ngam tibre tambah ngai ko play ya phi bapilai karsan nga nado bang asdang ye kane ka channel mo tat ado kane ka sniro ka show ai ke example ba ke daily viewers jonga ke ito ki brew ki basat pet ye ke video jonga haman laki po kidan ki brew ki subscriber jonga mo ki basat pet haman ki video jonga danga shoot kanol ne danga shoot ki vlog la danga shoot ki entertainment video la danga shoot kino ro kidan hi ki bapet ya ki video jonga daily te kam dingkong ne nga kwa banai ku play ye ki to ki ba pet man la ki video jonga kidan hi ang nero ki ba pet menta phi ki ba pet man la ki video jonga nga sim ne kane kalat banai ku play ye pi ha kane kapor hot kaksa karupa ngamdan kapisa kapilan ngam yo banai ye pi tam mga kular kato pila ya rap ya nga menta kala de sakapali jonga kaban ya rap na kabanta jong pi te yola sepi dan jingia rapi ye kat ka bangala kat ka ba ngadan la kabor na kloi ban rapi pi ki subscriber jonga te kumno ngin ya kendo yau te ubre yola sepi nong lembada ke video kumno ngi ban ya kran kumno ngi ban ya kendo wanum perra wanum snow area ya kita kidamba jonga kidan apo ka description jong kane ka video da pi snow la rang ban kole nga phila ban text nga apo ki whatsapp phila ban text nga apo ki instagram ki link apo ka description kita ke subscriber jonga ki bajupe tengah sajong ya kata te lada kita ki ba patip te phila ban sim ya baru kita ki detail jonga apo ka description jong kane ka video te phila ban katok yang hakano kano ka poru ro ngala job ya kita ki jing ya ki jonga kene pat menta ngam sabatai ya kita ki subscriber jonga ya kita ke subscriber jonga mo ki ba mat ban snai ki video ban pli ki YouTube channel ki jong phi dengan batai ya phi menta te ha ka video bat kane ka jing kamai jong phi na po ki YouTube mo ka baning kong hi ka de ka ba phi dei bandan ya ki ta ki jing sngo tanat jong phi shubo banta nga sngo tanat ban shoot vlog e kum to te kidan pat ki kan thei ki bas sngo tanat ban shot ban tu kidan pat ki kan thei ki ba snow tanat ban le make up kumne kam tai mo te kadai kata ka jing snow tanat jong phi ka ba penjit ye phi ki content ni la ne ye ki video jong phi ka ba kum kino ki video ki jai video ki ba pin shoot te kadai kata ka jing snow tanat jong phi shubo kidan kiwi ki kategori jong ki video ki ba phila ban le te phila ban jet kano ka ba phi snow yarap ye phi ka ba ai kaba pidan yang kata ka jing snow tanat kata ka interest jong phi mo akino ki jai video te kaba dingkong hi pide ban jit shwa ya kata kum kino ki jai video pi kwa ban shoot pi kwa ban upload apo ke YouTube te kaba arapat kade kaba pi haban shoot ya ka video jong phi te kumna ban shoot video shubam menta da pi shot menta u da pi ot menta uli pi ot sabat rupiah pi ot sabat kini kita ki tatar mo te phila ban shoot ke video jong phi hoi ngti phi baro ki ba kwa ban play ye ki YouTube channel ka mobile te phidan ni wala da pimdan ban ki DSLR kamera lane kini kita ro ka mobile hakti te phidan te ka mobile hakti jong phi ro ka don ba ka bor ba ka ba penla ye phi ban kamai lomba ka YouTube hoi ngti bre ka badingkong to yai up ba ka quality jong ka video jong phi kadang duna hang ne hang tai to yai up ya kita shoot baik ki video da kam clear la ne kam clear makanaro shoot baik thar ya kita ki video ki ba phi sing tanat kan le tena ta pade ka ba ar pade ka dei kata ka ba pin hap ban edit ki video ban edit ki video ki bun ba ki video hapo ka Play Store hapo ki software ki ba bunjat bun burukon ki ba phila ban yo ki software ki ba phila ban edit ki video te kumno ba pin nang ban edit video ki to te ki tutorial ki ladan hapo ki YouTube te phila ban sim ye ki to ki tutorial ki jingbatai ki ba live project ki don hang to ki jingbatai kumno ban edit kumno ban cut kumno ban art ya ka audio kumno ban art ye ki music bat kum ta tar ki la batai lot kino ki apps ki ba face ngotanat ban edit te hadin ba phila edit pat
pihak no ban upload ki video jong pihak ki YouTube te anda pila ada upload pat ang to pat pihak ban wat ya ki subscriber jong pihak ki channel ka jong pi te nang to pat haka ban kong he ngaro ngala yala de ngas ngo ban long kum ban long nong krong subscriber hoi ngapa ya ki perlu please subscribe ngapa ya ka samla please subscribe ya ka channel ka jonga ngaong bi kum tang san thar be ya ki to ki perlu jonga lembara ka to ka link jong ka video ka jonga ta hoi menengkong pio share subscriber shubo bata ki bahaying jong pi lane ka samla jong pi lane u samla jong pi ki perlu ki bamerjan jong pi tang we subscriber te hang to pat sapa kersan ki ban ong ban share ban boost status bat kumne tar kata kadai ba pila long kumba long nong krong subscriber hoi wanam long le ran ban krong ya ki subscriber end up hashwa ba pinstang ya ki YouTube channel end up pila he pat pimdan kam show ban krong ki subscriber kila wani apo ka channel ka jong pi anda bila dapat banyak agar subscriber hang tu te ki viewers jong piro ki nong page ki video jong piro ki dan kiu kadang mi kisi anta pada kan sawan pat ka jing monetize jong pi kumno ben monetize te ka banikong pi ha ban yo 6000 ngot ke subscriber 6000 ngot pi ha yo ki subscriber to hapo ka 6000 pila ban krong ya ki subscriber ka to ba te pila ban krong ya ki subscriber jong pi te pihak ban poi 6000 ngot ke subscriber anda bila yo 6000 ngot ke subscriber but pihak saban pendap ya ka 1000 ka watch time anda bila dap ya ka 1000 ka watch time te ka YouTube kan sapha ya ke email apa ka mobile jong pi la ne tapi dan laptop la ne kumne kum tai kan sapha ya ke email apa ka to ka email ka jong pi kan sapha antu kan sapha join nyepi kan sapha pendap form nyepi bat komne kumtai kalau ada film nang ye kata sampai di tutorial na po YouTube ki bon ba ki jeng batai ada pisung tu Hindi ngatrai ki khasiro kala dan hi ki bala batai mo te nang ta pat te nda bla dap ye kata pat nang to ken fin sa sedang nok ban yok ka jeng kamai lamba na ka YouTube da pipit ki video apa ke YouTube mo pisat syam la ne pisat lap ya kito ki advertisement ki bami shuaban sedang ye ki video yo lese da pipit ya kene ka video ke jongaro shuabangnya pin klik ya kene ka video kala mi shua ki advertisement yo lese mo te kato ke jing mi kito ki advertisement nam kato ken kata ka dei ka jing yo kamai jongpi kito ki bapet kiwi ki pet ya ka channel ya ka video ke jongpi manta te pi pin sayo pisan lembana kato ka advertisement kadai kata jing yo ka jongpi kan pisa po ku YouTube te hang to pat anda bila dap monetize kum tu bila dap apply ka form bila dap apply ka tax information bila dap ad ki bag account bat kum ne tar te nang to pat pi haban pen poi ya kato ka pisa jongpi bakan poi $10 anda kelap dap poi $10 pat kan sapha ya uta u Google AdSense pin apo ka address jongpi tau Google AdSense pin ude uta u number u badan handle klik udan apo ka city jong kato ka Google AdSense ka city mo te udan hang to te pi haban sim nau tu kawan lamba na ka post office lan kin sapan poi direct apo ying jongpi sim uto number pendap ha ka Google AdSense account ka jongpi anda pala da pendap ang to pat pihak pen ad sabat di bank account bat kum ta tar te ka bang jong hero ka de ka wehi ka ba ai jingarap yo le se kini ki bank kum ki bahe kum ki state bank la ne kini kita ki bank bahe kum ke Indian bank ro te kito ki bank pat ki de kita ke ladan yo to Swift code nam te breng am dot ki account apo ka rural ai kum to mo te hidan he tharai ki bank ki badan yo ne Swift code tau Swift code uday uta katkum ka jing song thu janga uta uday uba kane ka pisa ka ba point na po ka reference ka dei ka ba dollar ta hangne da kala poi he India pat kalong in ka rupees mo te katu ka dollar pat kan sa convert la ne kan pen kala no ya katu ka dollar saka rupees ha ka pisa ha kane po ka ri India ka jungi te shwa ba pin le ya kino ki kam mo pin kana shwa ya la de ba phi ki ta ka bang lani ka account jo pi baki dan kita kala da pim dan subo lada minta ka rural bank kam dan yo to Swift code te ka kampan suk ki pi ba pin le no ban apply no ya ki bank account ki kum ki bank ki ba he mo kandian ka dan he no ta ka
Kanara ru kadan hi na da Indian kadan ngamti breki we ke bang ma ta hak bide bakata tang kata hi kala biang ngani kelas notu te hadin kata pat anda bila develop kita kitum kitam bat kata tarta hang topat bisa sedang no ban an penmi ye ke video jong pe daily lada kam ler lane kamler mengkenaru penmi be thar da piyo tang ar view lane live view ko we video ru wanom smo pera wanom ya nujora bat ki we ki ba cross 1 lakh 2 lakh view e gitu kai ke ba piyo smo phone ya kata suki ka thong jo phe kan sapo hi tang to pat enda lada le kita te kato ke pesa jong pi hap na ban pendap $6 enda lada dap $6 pat 100 kalau poi mo $100 nan to pat kin sapa email apa email jong pi atau pi kwa em ban sei ya kene ke pisa la ban transfer ya kene ke pisa apa ke bank account ke jong pi dan pi kwa te sa transfer no badam ya kata ke pisa apa ka account ke jong pi janang to pat kin sayo no ban kan la poi ne back direct apa ke bank account jong pi kum ban poi kene ke scholarship kum ban poi kene ke scholarship mo kala ban poi ya kino ke sngim dan betip te kadai kata ke jingyo nong jong pi lamba da ke YouTube ngangin ba tang katahi kalau piang yang mentah ke jeng batai jeng asipang kumno bepin yo pisa kumayo mengana po ke YouTube mo te ngangin ba kalau piang kumta te yala se kidan kino ki jingli ki ba piko aban kli lane ki ba pimpat shai te pila ban ye comment nga reply lot ya baro ke comment lada PC ro ngan reply lada PI ro ngan reply lada pi book do non ro ngan reply be direct kang to te lada pim le rang lada pi le rang ban comment hang to te pila ban sim ni kito ki link jong ki Instagram jong ki Facebook o WhatsApp number jong ngalabu apa kan description jong kene ka video te pila ban sim hang to bat kontak yang ngah kena kapor ngang online bench arp sau kata te pila ban calling ngah kena kapor ban bu jingli te hak video bat kata nganget kalak biang na kabenta jong pi ba mentahi maong ya pi ba ngampat nom song thak ban penmi ki video hapo ki video hoj hakini kisni ki brangan ni chu hok ya pi kidan kato kan ngot ki breu na kan ka snong jungi na kan ka area ka jongi ki ba pe khmat yangi ki ba tang ute ba me be ya YouTube tang ute ba le kum ta ki jing pin shoi ki ba like ho chai ki ba mi hakato ka pa te de nak ta ka daw ya man ta he ngan ai lat shwa ba ki we kin kiu mo ngangan apswa tangba wat nomut bangangan ting wat nomut bangangan randen hato katne sni ngalam sedang he ban shoot yaki video hapo kane ke channel lada kaler lane kamler maknaro ngangan post be tar ke video lada pi page lane pin page ru kata ka shong api mo lada pisun tanat pin page ni lada pin pisun tanat ko no man shu pa pen bor pi ban page ke video jonga de te de nak kata ba ngalarai nadu kane ke jingyo pisa jangan apa ke YouTube la long ko bang yo men sim la long ko ba tap pas gear he te de ne kita kata ba menta ngalam mun na ban shoot ke video te hak video ba kata ngangit kala biang hak kane ke video te kane ke dik tang ka we ka part 1 ka bang penmi te na tapat ka part 2 ka de ka bang penmi ba ngan saina ya kata ka pisa YouTube te ngangit ngan sa penmi ya ki vlog hakine kisni ki ban sawan mo kerman skam makin ya kersan nga na kawai ka video sa kawai pat kumapilay kersan nga haki video ki bala dam men swamo hado kane ka video ta sa season nga ko banai ko play ya pi ki subscriber ko play share jar no ba pi la ya kersan nga hakini ki snam hakini ki banai ki bala dam wala da ki video jonga ngalaong ko ba kimlar makana site page hi malaki video te da shisha nga ko apan ai ka jing sungo ka jing kublay na ka benta jong pi ke subscriber hakane ka por kane bro ka dei lamba da ke subscriber ke jonga he lamba da ke viewers ka jonga he ki ba ngapoi hadu ne uput te ngam tibre ya kane ka video ya le se ka yarab ne kam yarab ye pi ngam tibre tamba kat kom ka jing sothu jonga kat kom ka jing mudur jonga te kalak biang he kat to ha ka de bat kane ka video dengan penkut no ya kane ka video kane ka por no mau mencang hap na ban edit ki video ki biya de bat ki news mo te ngin sai kendu pat ki video ki batang wan de dang wan kan sawan no stang ka to kan yes kan tai kala wan biang ka we ka video
te comment skam bape suntanat je kene ke video ha kene ke sni tenge kerpa de phi lada pimpat non subscribe je kene ke channel ke jongpi production kerpa de phi pupinya subscribe ya kene ke channel ke jongpi production lada phi suntanat je kene ke video lada ke yarap kene ke video je phi te pila banlat je kene ke video lada phi dan ni ke jing complain lada ke jing bang suntanat ke jongpi te pila dia komen hatu ka komen kebadan harum te tangkan ni hingal pen kode kene ka video ha kene ka sni te namar ngala thot men taban kren no namar lasam ngapran kren pre te tangkan ni hing kala poisa ka buku jong kene ka video te tat ada bungin sekindo hai ki wipat ki video ki bandang wan thanks for watching bye bye ku blame mo parok